ka dorbar shnong mau sunram da ka wei ka sur kala kan tat byang ya ka jing pan jing be jing giru nget hindu man pelong ka jing ya pilgrims yatra balit pelong ka jing le nyam hakra mau jimbun ka bre ka wei ne ki jaka jong ka por thei ka pau nam ka pet bat khmi da ka shnong mau sunram east Khasi Hills district uba yam dor rap sang assistant rang ba shnong mau sunram ha ka jing ya don lang usketri ka dukhat ec ha ka si palai ha bakran che ki nong tho khubor hadien balawa ke jing lang ulia thu mana kalyang ki rew nget hindu lemba umanot sharma ubade coordinator yatra ahajar arpusa kila pan jing bet byang na ka dorbar shnong bakin pelong ya ka te ke jing le nyam hapo kra mau jimbun henrei na kalyang ka dorbar shnong ka kentat ban ai jingbet uloong baka dorbar shnong kumba kile rai nadu usnam ahajar arpulai banum ai jingbet ye ki rew nget hindu menta usnam ru kinum ai jingbet ban pelong ya kata ka jing le nyam hapo kra mau jimbun na markam de ka jaka ban ye le nyam henrei ka de tang ka jaka jungo kai per thei kila pharu da ka jing tho sha ka office dc man pintep ba kinum ai jingben uba hyam dor ule thu ru ba wat la ka shnong kam ai jingbet henrei kila yo jingtep bakin sawan bait ban pelong jing le nyam ha ka te ka jaka da ka basdang ka jing ya pilgrims ka jongki ha ka shphotorek menta ubnai na shillong hadu ka khatwei tereng ban poi hakram mau jimbun henrei uloong bana kalyang ka shnong kanum ai lat satya uba hyam dor ule thu baha usnam arhaja arphulai wat haba na kalyang ka dor bashnong kam shimla ai jingben bat kumju ru ka office dc kalabatha ba ki dei ban bot ye ki kendon bala bo da ka shnong henrei kim shimla bot satya henrei lele persha da ka bathe da ka dut ha umau bat penjabo ya ka saudong saukun shu ule thu ru ba ka jing pelong ya ka jing yat pilgrims bat jing le nyam ha ka te ka kram kala penthut ya ki wei pat ki bawan shangkai per thei ka dorbar shnong kala shim ru ya ka ne ka rai banum ai jing bet ka dei ru na ka jing pen sngo jong ki babon balang ba kan thop na du ki seng bhalang ki ru pat ba bat ki wei ngapat pau ke jing so kemen ye phi na kong mo ya na ka ta ki ye phi ki press ki media philap like por khnang manwan manta bane kan tu ye ngi ki no ki kam jong ka dor basnong mau sunram bat niru na kalyang ka musram ngi la ya shong sngi khnang manta ka sniru bani kren ye ka kam ka ba don kamba ha ka be dei bat kanika kam kata ka jing pan jing bet jong ki ni ki bapnya ye kanika yatra dan ni kata ka yatra pilgrimage jong ki tiki banget kiruniam hindu mo tiki lapan permission yangi na kalyang ka snong mantau snam dangi lapan permission iki tingi he ka banengkong ngim da ngilaya thu be yiki ba ngim tre ban ai ka permission namar bakarai jong dorbar mencem snem ro kalong bet ba ngim tre ban ai shu ye ka permission namar bakatai ka krem jumboin kadai bet ka tourist spot bat phimla ban penlong kino ki jing le niam le rukom hakati ka krem jumboin ko mangala ong namar bakadai ka tourist spot ti niyo biang ye kanika city ka bakipan jingbet na kalyang jongki bat mantaru ngila jubah biang ye ki ba ngimla ban ai ya kata ka permission lani ke noc hakabe dei ba kata ka jingwat i wan ya pilgrim jongki lani bikin penlong ya kata ka kremo jumboin kum ka jaka maneblei lani ka jaka le niam jongki namar dak bangin ha ban buram lang pi ya ki riunge yang no ya ki rupai ba ki babon ki tourist ki babon ki bawan hamu jumboin tingila yo sibon kini ki complain na kiru pajba ki babon babalai ko snong musnram pisa baya katai ka kermo jubon ban penlong ka jaka mane balai katai kadai be ka tourist spot ya ka balai itho da ka tourism department bat ngila juyo ya ki grand ki jingirap ki baper da ki pokes pasnem hadu mentah ti helor katai ka nongrem ka bangi na kaliang ka dorbe snong musnram ni kan taj ban ai ya katai ka noc na kam ta ka program ka jongki ti wat apa deng sibun ba kita ki jing penbor na kalyang jongki ba ngi dei ban ai ten rei ngi ngimla ban yat laj ya ka dorbar mo ngi di kitang kinong yalam as the court jokes to committee in haban penlong ya ka dorbar bad hakate ka dorbar lawan poi ru sibun ki sithi na syakadyang syakaman na ki seng ngo ki baper bad na ki ru rang ba ki marjan snong ki jongi bat ki jing ai jing bot na ki riurang ba ni ki wi pat ki dong changi ban ong ba kador besong musram na ban husiar ba hakabe dei bat katei ka jing ai noc
ban ban penlong ya ketika mau jumpoin kum ke jaka mana belai tingiru ni sotho ni boram ya kata kasoro pajba ni kwa ban penne ya ketika kermo jumpoin bej kum bakalong kat tourist spot tigidan gijingjia hakisnem mencem snem hadir balade bekren meeting hakmat DC bakini ki bawaniya ya kata ka pilgrimage ki jongki kamur kinwan as individual ma ngim simai kanu kanu ke NOC de kinwan kum kirushimet kum kinwan kirushimet ilesi kiwan shipomut ne sanpho ne chispa e kata ka shong hakamon jongki ma kadang bun tores lingi so tanat kum ki traisno tangba phin ha ban strictly ban follow bade ya ki kendon ki bakasnong kabo kan the what nakaliang ka disiru kala communicate da ka sithi sagini kinong panya yatra ba phin ha ban buram ban kongo ya kita ki kendon jong kasno bat ya kata phila ban ui hang tei pin saring dor hang tei po kramo jumboin kala don ka signboard e kala se la panyang hang to ba phimle ban phimla ban le kino ki activity ban pen I ba ka dei ka mo jumboin ka dei ka jaka ma de balai dei ka ei ka bangi lapan ban kalong ba hang tei ka mo jumboin mencem snam kila don sibun ki jing pen khen ya kata ki kendon barok hai ki jing pen khen te man tau snam lilai nginang scam chu kata ka jimut ka jongi long ba yin kan taj ya kata ka jing ai permission mo chicken tin to namar le se kindon kiriu pajba kiban perkhar kinong balai yarat basuwan bania pilgrim la de kumta mo kari India ga jungi kadi ke sekolah state bangin hab bani buram ya kata ka jinget ibai ho niru gi buram kan ya kata hagisnam gi bamanchwa kiwan kilej ndai menta balai kita kidau banglai ethu ifi bagi babon ki kendan ki penken badla I bade kum ki dakishen baya kata ka kram mujbuin in sapen kala pen ban kum kata ka jaka mane balai dinak ta kadau bangi sakhang ya ki menta ka ji ki jing shisha mo lari pi ong ba o kadi ka segala country hangno la ban mane balai tinga su ong mata sikintien hatu kalong mane balai lani ban penlong kata ka puja la hapo nan polok la ban penlong ke puja hapo maran kolfleng la ban penlong ke puja hapo lady Hyderabad kinum sya kitoris ki bapun kin thut hang to let chabong smai se pelong puja kinum sya dalile gitu kitrai hang to de piwan kam kitoris kabyang de hang niru halor kata kanorim niru ngim sya den ban ong bangin dang ailat ya kani ni syos ngau na ki kleng kiteng ap bade hakini gisni bar kidon ru ki jing tho ki poster le se ki de ni ki mi na kini ki organizer jo kani ka yatra ne thau manum nur ngim tep tang ba ngi yui bakadon ke jing aware bolbom hakashipo bat kharwei trek kapan long hamos ram kino ki bakwa banlej ya kate ka yatra la ni kata ka program mane belai joki kinyami hakashipo bat kharwei trek banewan kata ka jia gumno bat hapadeng ke jing bom ai permission ke jongi iklam ai no si yaki te kumno kinon tingi nakaliang gesnong muslim ngila khre lupa ba hakashipo bat kharwei trek inum aila dalilai hakabe dei bekata ka program la dei ta ka jingtmu ke joki bakin wan da ka bor ma kalong ke ek bas ngausi bakin wan da ka bor kumta bat kala juran ka jinge kren bat kini ki nong penya ye kini ke yatra ha ki snem ki bala dem ba ya ka permission la ni ke NOC haba pidon kam wan swa shangi ki trai jaka ladangi ngila ai te sapentip ken che EDC mo sapentip EDC lan ne sapani kata ke permission joki based on bangila yo e kata ke NOC naka do basong muslim ndai pinu I lam ki jing tho ba gi babun hang ne ngan EP kalong ba kilej pan ban swa DC pan yo ke NOC nangi kilej swa ban pan permission na DC kata kalalong bu yangi shadien ikitrai lej swa DC lada EDC badan buram ila kloi ban ai kata ke permission takemut kilawan bet bat kata kalalong an kata ke jingwan joki handai EDC batha gumno permission rengkat bat ki kendon 1 2 3 4 5 hadu kumba khat saw khat san teli bat kawi ke kendon nomor lai EDC ai gumno yong bet ba kani ke permission kalong bet ba tang lada phiyo ya ka NOC na ka do basnong hosna te halor kata ro piso tho ba kumno ki kloi ban lech chapo DC office klepat yo shwa ke NOC nangi lada EDC klembu e kata ka kendon nomor 3 banong bahapan yo shwa ke NOC na ka do basnong hosna kemut kini kilawan na ka bor te kata kay ngas ong ba nakaliang jongi kung kasnong ngin perking ngin yada ia la kajaka namar ngin tip ke I kabanja hadian habut namar da kajing sida thanro kabasalia yangi kum ka do basnong mo all are welcome baro one nakaliang perthai banon nan pit kaya ka kremo jumboin tamba one kum ki tores mdei ban pan kalaya ka kum kajaka mane belai
Ladakat kini ki jingya keren mo hakmat EDC rong ila de keren but ya kini ki organizer joka yatra long bauni Manoj Sharma ngila ai de jing tho bangi kentaj ya kata ka permission tila de ki wan da ka bor tila stoi ngiru minum ailat jakala jong minum ailat jakala jong dalai lai minum ailat jakala jong tingi kerpat kum taken long bai ya ki paj bar ngi ongum ne ngin mi paj ba minum ailat batang gawai long nginum thau kanu nu jing pluma lada wan senran di magistrate di giwe ke jingi keren ke jungi kilombar ki magistrate lese ka sarkar lan di bor punya district kila banwan ra ki force kini kita kathma jungi kam dei ba kita ki pulit indonesia ba kita ki pulit bagi force de ke jingi keren galong ba kita ki bor punya district ke kumno ba wadah pren ke jingi taj ya kata ke permission kin kersan yang ini kin kersan ki haba maki ki wan illegal without permission ti kumno dangyan susu yang ini mo pina perkat hakawi galiang kidai maki ki bon illegal habaki wan da kabor claim permission kin wan da kabor te ka sarkar kan ongno kan support i kita kan bom kelayangi kita ngi kita ngi don ka hok ban ong ban ai ne bom ai kalong halor ki nongrem halo ki nongrem bengim ai te kartu ngi lapan i ki daw begi nongrem jongi kamu ingin yang hang ta kan te la da don ke i challendan nang ni sakmat la da kita kinong penya jok yatra i khot bane kren ngin se kren bani pendai kajing ekran li ka hak nu ko por ka don kambet bani ekran mo ida ka buram ya bar hoj ki kanhun niam ki kanhun jinget ni buram bai e video kata ngiru ngidak don kam te bani coba mo kadi tang kata tandai hak ba khado dong tang nai te idau bade long bangi kat ka bakile ngin pendem bet te kata kata ka bong la ke ban pediang ka ba mentah kani hak kat santri ko banai ban riu matau snem to the Rangbashnong Mosram village is Khasi Hills district Meghalaya. Subject permission for Yatra 2024 on kani kadi kaba kibu tarik menchua kibu sau tarik Agust nai kiba mut banwan ni kita ke program kadi sau tarik Agust ten tamba kila ngi kam respond ni kani ngi ong baik ba katu ke city ka bangila ai mencem snem bangim sha katu ka stand baik kan nomor kandang yang baik katu kan tiki pha biang ai kani ke city tegin tala pha biang ba kila pan kelai kata tarik ke jongki ba ia kata-kata ke jongki bagian warna kata ke sipo buat katway bagi syutem tinggal ai dah ke city ke di menen ke sengi ngilap ai dah ke city yaki bat ngi supun kan mau yaki ba kum bangila rai ha ka city ke bangila ai mencem snem kan dei ke ju ba nginum ai ke permission hang ni ki don ki copy ki babon ba ki bangila sulang hang ni ya ke jing tho jong ki wei pat ki para khasi lani ki seng ki babon ki bala kentu yangi ba nginum dei shu ban ai ke permission tingi kum ki batrai ongno ha ka imlang salang kisnong ka thau ban pet na tum ta ka jing bit ka jing scam jong ki jaka puta kham tam ba de ka shong suk shong sain ni haban pediang ban buram me kata namar ngala da dei makraw astan ro basnong rungo aba khado i hap skap ya ka sur jong ka dorba ba jogu paj ba mo ya halor kata ka norem de ni kan paj bat ki bubon ki daw pi ni kemunga ong mene ba ia kata ke jingwan shimet jong kiriu nget mah nginum la ban ong bangru ngiru ngintip ngin la ban hajir sa la ni bengin don hang te ki bobon ki toris ki ban mah unwan uwei toris bakwa ong no bakwa ban le research uwan hang te upe youtube mau mah wile ban watching tip kan no ni mau la don kan os pas na mula don tikin wan badai ki riu nget hindu ki wan hang tu tinggi ngu ki dem mono ban khang ye kata Andai ya ki program ki belum officially kum kini ban declare ba mau jumpa nying kedai ke jaka mana belai nginum sha ngatrai hadu bakut pi mencem sedam hadin ke jeng ekran bad EDC mo ha ke jeng ekran bad DC ila ai dengan pen e pi ka jeng thong ha ai po dan pulih hadin balai ekran arlang lailang bamla bar gini ki organizer juga yatra whereas it has gone to the notice of the undersigned that there will be huge inflow of tourists to Maujumbun Cave. Huge inflow of tourists to Maujumbun Cave on the 19th and 20th August 2023. Whereas Maujumbun Cave has great indigenous cultural, heritage and religious significance for the residents of Mausunram. Whereas the said cave is also a major tourist spot for people from all walks of life. Whereas such huge inflow of tourists may lead to traffic congestion in the area. Whereas in order to ensure that there is no disturbance to the area,
and to preserve the environment in view of the cave being a heritage spot. The following SOP is hereby issued for compliance of the tourists. All tourists are to park their vehicles at least 2 kilometers away from the Maujumbun cave. Number 2, tourists are to proceed on foot to the cave. Tourists are to maintain cleanliness in the cave and not to litter in the surrounding area. Smoking is strictly prohibited inside the cave. Number 5, consumption of any kind of alcohol is prohibited inside the cave. Number 6, writing or painting anything inside the cave is prohibited. Number 7, secular nature of the heritage spot is to be maintained on account of the historical importance of the residents. Pi kani kedi kebala Aisyah kebat kamu ngalap batai meneh ya ka namar bakani ke krem Maujumbun ka donru ka ta ka jinget tenrai na ki nong shong snong bat ki surrounding don kibala convert sekaniam Kristen don kibadon hakaniam tenrai handrai kum kasnong ni don ka jinget lon bakati ke krem Maujumbun kedi ka basyong kita ki purili bat lembah kita ki purili kasnong musunram kadai kasnong kababit kababyang hakayo kahat hakakamay kaji bat kayo kakot bat ladang ambakla house name khat khnai spa prapuwe kamausunram kadai one of the richest village in India ladang ambakla hai katang petikra ngasios ngomo tamar bakala slam tedei ha kita girukam bakadon ka jingai ya kadai ka Maujumbun te kumnongin ya khle bat kata moh ngi don la ka jongki jinget kumno kiti ki begin wan ban pathod ingi ngi la dingi le chiki bigi chakarung in haban buram ya katu ki jinget jongki ngila ban enter hakino kino ki tourist spot ndai ki don ki kendon hato ka bet yangi bengi le ban pen khenye kita ki kendon joki tu ki trai chaka inum la ban le ndai ha Maujumbun bade kalong kum ne in lor by DC la hai kum to in pen fi baki dur ki dar hang to po kra Maujumbun mencem snam kata ka jing wan le ka joki ka long bet ba ka jing pen khen ya kita ki kendon ba la balai mum ni pi pej ketuk wi kedor tu khar dang the dut hang tu Maujumbun dang the ki dut hang tu kani kedi ba macam senam tibat bun ki ba ki pen khen da ka ba ki berat jabo kajingi hala kajingi karkaj kajingi wan kit ki bahar ki bang bum ithu ithau su kitu ki sign ki belong ngok ki baya sno bat kata ke jing le niam la ne ke jing niam ke jongki ti kala penthut bahasibun hagabe de kate nak kata kadang sapani fi bakani ka chithi banta hagabe de bangi kentaj ye ni ke permission la su lang hang ni ki chithi ki babun ki bawan de ki wei pat ki ban hajing bot ngi sange nok sisundan ka ai permission ne tai ke ya ke jing ban wan le niam mo kam dadon ban officially kamdon ya katu kacing wan ya jongki kilawan ni lesi hakini kisnam ki ba menshwa aromo ka bangi pat esim kam mangi lesi kila ki juran kata kacing panjing ben marhakati kapor kumong ong ifi kita ki dakisien bakin penpau na kaliang jongki bakin peni kino ki kamba long persya ya gitu ki kendon kam dadon tan tikamut kadang don kata kacing ya syania moh bana tenri lembah ki baja mentahani syakmat na kaliang kisnong tak ke ya kani kecing permission da uri u Manoj Sharma udi coordinator jongka yatra Manoj Sharma to pen priang ye kani ka khubor ni kwa bahakatei ka shipo bat khatwei tereng ka bakini ki organizer jongka yatra lada ki wan da kabor ngiru yala ka jongka jaka ngin haban yada bat ngin haban le ya ka badon kam te kani ka khubor lada ka poi sekita ki bor ki badai pej ki board district ki bari ban pej ya ka law and order sngobha shimkhia ki board district council sngobha shimkhia ya kani ka kam nai la ka shu khnai snam prasem gi amat ya kani ki jing sha nyon ben ke jongi nim kwa kum kini ki nok sa ni pangmet sia ba kari ke jongi ki jaka ki bapona kin let no nangi